Ka U Blei dia pia ka teng U Jisu Khrist ka benta bangan ni keren hagani ka por kalau sepangki lightly ki jingai ki bangi day ban yo now U Blei now Mynsiem Bakhuid but now Jisu Khrist ka benta ka baningkong ipai jaga stis nong room ka lenong ka bakat ar ba ka tekot ka balai ter la yatu ya kata ke jingai ka benengkong lekot ke jingai jong ke jingai ai kani ke jingai jong ke jingai ai la ai kanang na ka benta ka jing mentoi jong u bangai baro kente ni chenrang ke la ban yo ni ke jingai bala ai de ke jingai ai kam dei de ke jingla kam dei de ke jing tibet ne ki talents ne ki nuki bau briu la ban le de la de andai la ai kini de ke jingai jong ke jingai ai kabada ke jingai ai ke U Blei la ai hangi kita la tho hang ni but ka Bible YouTube namar nga ong da kata ke jingai ai ke bala ai hanga ya wei pa wei balong peng jopi banam nyau kham kor ya la de na lor ka badai u ban nyau ande ban nyau atkar ya la de kat kum U Blei la sam ye ke jing thau ke jingai how wei pa wei la ai de ke jingai ai kat pa kum kata ka jingai jopi kaba pingai U Blei but pi pentrai kam ye kata ka jingai kei gata khot besau namar kat kumba ka wei ka met ni don shibun git khot hendai kita git khot baro kim ye don ka ju ka jingkam kum ju mangi ngi long shibun ngi long ka wei ka met how Chris ba wei pa wei ki ye long git khot jong ki paralog hi te bangi don ki jingai ki be per kat ba kum kata ka jingai ai ye ka bla samangi laga long ka jin tulpa to ngin ya tulpa i katanga de ka jin tulpa kat ba shong katanga jin thau ka jinget ya laga long ka jin shakri to ngin minot aga tai di shakri laga long hau tau hi kai to minot aga tai ji kai la neu tau ba sneng to in minot te aga tanga jin sneng la neu tau ba ya sam to un le kum ta da ka jin ka luis ngur la neu tau ba san shar un le kum ta da ka jin le minot u tau ba le snei un le kum ta da ka jin kamen nyotli ni ki jing ai ka bala pentre kam da ka jinget la pentre kam ya ka da ka jingai ai ka U Blei dan ka ba kani ka Bible ko ong utau bi tulpa to ni tulpa ya tulpa da ka jinget ka ba da ka jingai ai umlong nang tulpa handai ka jingai ai bat ka jingai jong u ha ka ta ka jingai ai ka U Blei ka penlong ya u ban ya tulpa bat shibun kini ki benta ki badan ka wei pat ka ba ar ka jingai ka bala ai da U Mynsiem Bakhuid wei bri bra kalaba mat u bra piang U Mynsiem Bakhuid udan kini ki khandai tli ki jingai u ka wei na ka ta ka dei na ka shiti ka baning kong jinong korin khat ar le non khat ban nyeu do khat wei le ya tu ba ka ni ka jingai di ka jingai jong ka jing pen start ka jingai jo ka jing pen tep ka jingai jo ka jing tulpa ka jingai jong ka jingai ka jingai jo ka jing pen khia ka jingai jong ka kamba batru ka jingai jong ka jing pen peri ki Mynsiem ka jingai jong ka jing krani ki tlit ba ka jingai ban batai ki tlit ya ka ne la ai wei poi u bangai bla pedang ya U Mynsiem Bakhuid piru pidan ka jingai la da pilap dang ya U Mynsiem Bakhuid but ya ka ta pi don kam ban pentrei kam ya ka da ka jinget but ka ni ka jing pentrei kam ya ka ba U Blei ai pi te ka jingai ai ka ba pila ban le about try u don kam ya pi da U Mynsiem Bakhuid kat ba pi dang ya seng ya ro pendan borom yo try un ai ni ka jingai pila ban pen pau sia ka balang bat baki breu kin yo long jinggar ku kala bandai cottage meeting kala bandai deng ar bat lai ngut kala bandan hakanunu ko por habo Mynsiem Bakhuid u don kam u snow ba bat pen pau ya pi pin yo ya kani ka jing ai bat kata ka dei ka jing ai jong U Mynsiem Bakhuid himla ban yo da ka pas na ki Bible school na ki secular school na ka jing starting tip jing la na ka jing ngau thu yo breu dei ka one bet now Mynsiem Bakhuid bo breu la ban benan kam ni ka jing ai ka ba dei ka jing ai jong Mynsiem Bakhuid
ka benta ka balai pat ka jingai na ka city chinong Ephesus ka lenong ka south khot ka ba khanyo do khatwai bat la pin pule do ka khandri la ya tu ke ni pat ka dei ka jingai jong Jesus Christ ya ka balang bat kom tau Jesus la ai katu kat ni ban long ki apostle, katu kat ni ban long ki prophet, katu kat ni ban long ki nong yalap, katu kat ni ban long ki nong hikai, bat katu kat ni ban long ki pastor. Kini di san sertap jong ke Jisu Khrist, ya kebala ai kanang dau Jisu Khrist, ha kita kiba usnobahi. Kene di ru kedai de jingai la ban yo. Ki don ki jingkali balai hatu dang don apostle dang don prophet hagi ni gisngi lani dang don kita ki don ki jingkali ki babun repin shema ga Bible la yatu ba ki apostle ki jong u Jesus Christ ki don khat arngut wat au Judas la paidin re la pendap no iki jaka jungu do Matius kini ki khat arngut ki de ki apostle of the Lamb lani apostle jo Jesus Christ ki bio iyo Jisu ki bi shong bat u ya bam ya di bat u ki bi dan lang bat u bat kita ki shakri ki jong kita ki apostle ya ki bi kerteng jo ikiru antho hang te haga kerdop habaneng Henry hadin bau Jisu ulami pat bau lalit nyo kimi segi way pat ki apostle om dunai ki arpo way ngot ki apostle kan tup ik apostle kan thai ya kabala tho ha ka shi nong room kabang yo I wat u apostle Paul ru u day way pat u bahap ha ka tup jong apostle jong ke jingai but kum to Agabus kum prophet nang tash Barnabas but ki way ki ba ya don lang la tho ha ka tin jong Blei apostle Paul ula mention kerteng jong ki ha ka stitch nong room kan riu le nong ha ki city jong u ha bo pen kot ik jing tho u ju U Blei ya kita gede ki apostle kiba U Jisu ai ki hadin ba ula late no shebaneng te kumta pinom sngo lengo da ka ba ong hatu don apostle dan prophet dan evangelist dan pastor don nong hikai ni gi don baro san sertap ki don ya kini ki san sertap ki long kumni kum gene sempreakti kam dei kumni kamut setia ban ong ba apostol long hajronge ba u prophet long atbian kampo uni evangelist kampo su pastor kampo su no hikai kam dei kumta haga jingai jo Blei kalong kumni sempreakti ka ba yeng kumni kini ki tray kam halaga jong ka jingai ka ba Blei ai ki long haga ju ka level haga ju ka daga jingai haga ju ka sertap ya ka ba Blei lebu na lord jong ki neru ki dan seki eldar ki long ki dan ru ki eldar ki bau Paul open ordain la ne uthung ki eldar man ka balang haga jing tray jong nang ta ki dan seki deacon ya ki ba apostle ki thung deacon neng kong nyawat ha ka balang po Jerusalem but nakini ki deacon pat ki sekiu no kum ki nong hikai Stefan reu deacon ha khadu deu Bible teacher deu nong hikai haga fightful ministry Philip reu deacon hadin jong ka jing pen trong ben Jerusalem lo poi no Samaria Blei la live you la upgrade you sha ka jing long kum evangelist but kum kini ki jing tray ki kiu but U Blei operate u tray ha ka jing im jong ki briu de kumta wat nom ong shu bangim don kam ye kinela ne bom don shu Henry ka ni ka de la tho ha ka tin jong Blei dan ki briu ki bangai ban ong bang evangelist ka de long hat bian la ne ki badang hapo but u pastor long hajrong but don ru ki bo ong ba de tang pastor na malahi kai ki don ru ong tang evangelist but shimon kita ki way la ki jong ki khot Henry ka tinu Blei ka ya tu bahadu menta ha ka met u Christ i don ki ne ki jing ai kam de stia tang pastor marway Ndai tang pastor ki briu anda ki la le chi Bible school ki one long pastor but don ga balang ga bashtip be tang pastor Henry ga Bible in shem lakini ki san sertap jo ki Jisu Khrist ki operate ki tray
hadu kini kisi te kumta tungin wan shakmat in tip ini ki lightly ki jingai ki bokodor pentri kam yaladi kini ki jingai ka dem ta jong pi bat long kita ki balayo pentalang ya kini ki jingai U Blei pila bante ka balang pila ban penyar ki mau Blei pila ban syakri khambha bat ba pila ban tre klem jing nyom klem jing wa nia bat ba pin wanam ong ngam de Vietnam ngam la ban le and they try un pen le ya fi na mar baro kini ki lightly ki jingai ki ba crowd de et ka jingai U Blei bala ai kadai da ka U Mynsiem Bakhuid kadai da ka jingai U Jisu Khrist kam dai da ka bangijit agi san setap ki jing syakri kadai ruan penjanai ki rukut bat kumta kini ki dai ban dona ka balang dai ban itu iki dai ban ordain kum ka jingai ka U Blei iki kanang ba on penjanai ya ka met U Khrist wat ha ka perthai ka bangi im menta ha ka baneng kong ngi yo tang ki MBBS ki doctor bersumari ka met na dong shadong henry menta ha ka ni ka perthai chongi ngi yo bon jaj ki doctor ki bersumar kum ki ENT ki bersumar yo heart ki bersumar yo klong snam ki bersumar ki shiing ki bersumar ya ki kentai ki bersumar ya ki kena bat ki babon ki specialist ki don ya ka ban sumar ya ka ni ka met na ka jingpang jitom kamtam ni ka met U Khrist U Jisu la ai ki di san sertap ai ki ni ki jingai U Mynsiem Bakhuid ai ki jingai jong ka jingai ka badai ki da ka jingai ai ban penjanai ya ki rukut ya ka kam jo ka Jisu Khrist tin Blei to Blei ka ku wat ki ba crown do dry sleng ki jingai ki ba crown bat long ki ba yai ne ban pentre kam ya da ka jingai tat andau Jisu on one tribe ing aduai ka te Jisu pli ki jingmut ibrakat jong ki ba ngai ba it ba ro ki ba mela map ki ba mela penim yaki to pentre kam yaki to I board yaki ba kin snow to ang no Blei bu yaki ban tre kin tre hok ba kin long ka jingkar ku ya ka balang ya ka perthei bat yaki briu ba ro leng ba ka jing ai ba ko dor jo me haki to Blei gar ku ki bom snow to pen snow to I bla snow to kin yang scam ba kin pentre kam hok ya ka ta ba mela ai ha kar te U Jisu amen.